ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong ka seng Kynthei maulai pelun harengkat ka jing senran lang jong presiden ka maulai town dorbar uba SD Khongwir bat kumjo ru harengkat ka jing edon lang jong secretary ka seng samla maulai pelun kilalaj ban ye kendo yo chief executive member ka Khasi Hills Autonomous District Council uba Tito Starwell Khan ban pensngau ye ka jingkwa jong kinong maulai baki Kynthei ru kidai ban ye don Bynta lang ha ka Jingjied ye ki Rangbah Shnong haba keren sekilat pathai khubor uba SD Khongwir ulaong babaro kiri keperthai kila penkup bor yaki Kynthei ha kabala Ailad ru yaki banya Shim Bynta ha ki babun ki rensan hanrai hagani ke jelna jongi ki Kynthei kimpat yolat satya banya Shim Bynta ha ka kamjir Rangbah Shnong balasha banjir Rangbah Shnong tang yaki senrang kat bayi ki waipat ki kam ki bayadai ha po Shnong la penkit lang ru syaki Kynthei kumta ulaong bakaladai ka por badai ban ailang ka hok yiki Kynthei ru bakin ye Shim Bynta lang ha ka dorbar jit Rangbah Shnong kat baka presiden jong ka seng Kynthei maulai pelun ka kong lusitas em kala ong ba UCM ula penpau yiki jing sngo ya hap ya ka jing ai jing mot jongki hanrei kala ong ba ula ai jing mot ru yiki banya kren bat ka hima melim namar ba ha ka hima melim act kala kren shai ba tangki senrang ki bala ban jit Rangbah Shnong kini kinong elam na maulai kila khot bat wer ki paj ba ki bahab hapo ka hima melim bakinya snok ti lang hagani ka jingdawa khnang ban la ban penkelano ya ka tei ka kindon jong ka hima melim act kani kalau with prior appointment nila ya phone yo CM ban nilam hagani ki snam or ke bala link dan ka ka vision hapo jong ka Appointment of Chief Headman Act. Kata kata Million Act. Kebaki warra ka million. Kama ay this council bukan legislate maka kahima ta kama ka legislate. Te kro ka Million Act ang taw banda ba ngi lay pay ba kata ka Million Act. Ni Shim la kham ka to kan por mun chwa. Ba kane ka act te imat kalong ma kadir ka ka 100 years back. Ya keke ke bagi rigi jo kapur se bara ko including America what was the slave countries nata ke bilat baki bigwe kala ya kala prusya khman but kala ag empower ke Kynthei wo tre ke tai na so kren ke tai re ha po mi ga ya juni dang don ke je ke ba ga no ladies ngimsa ke Kynthei bar ta kala ka jir Rangbah Shnong ngimsa kung kita dang don po ka negeri ke juni Nasai keladai ke high time ya Shnong ki jumi akelang sedong hakini ke arfusan hima sosim mari ke bege jaka sarkar kini kita na noslanru walau mau keladai punya perkha biang ni kene but Kynthei must be given a very special important role mobile number ba claim kan ono ko bor ke baki ala hakiru still they played a very important role ke jingja ba jai ke jinge ke nek na nosra kumuni ko mulai ke ne ai hausa ko por ka akadang don kan kren ba ka Kynthei gamla participate ka biji Rangbah Shnong and still Kynthei yemi ra ka jingya kren ke jingla Rangbah Shnong ba ke bi Rangbah lokumi para lokumi yang yemi ka kani ka sa kusian kani te ra yemi mangit ke par keluar kani ka persai ni yemi ki Kynthei ba kila ba pale ya kiki jingja kila banja shabas new tane ke jingdan ke juki kay rap shibu yana mar kata kadaw habang ipek pat yakane ka act kamlim act don nang to kuntawa Kynthei kimla satya baki kini participate ha ka jit ya Rangbah Shnong abjir Rangbah Shnong jit Rangbah ka kambat aitia ki Kynthei buni tre te kalong ridiculous de kamlong te ngiyak wan mani kandu yo CM na tamta ta balla kumno kuno Ailad ban modify mo amben no iko to portion jo to act balla kumno mo ki Kynthei na do ta empower ki ba la kumno kuno ide bandon ya kata bor ba ki kenya participate ki dorba ba na ka jo ko por ba bagila ben jit ballo ki electors na ga banta Rangbah Shnong jo ki na kereta ke buat, wah kita cakap tentang tiba,
dan rek don ki cakap ki bang asyuk somo mala don ki cakap ki ba hadu mta kim paksha ek Kynthei bagi gini participate di dalam Shnong la sutu ba nak kejeng pencai kejong I ba titas tawal kan ngi sutu ba kini ka bede ba kini ka Milliam Act ngin habban ya lengba ka hima Milliam lengba ka dorba jong ka hima Milliam kenang ba ngin pa mangtai ya kejeng bin la na em ban pen kelai kani ka Milliam Act na ka benta kejeng mentoi lang jong ki Kynthei baru ki badon ha ki Shnong ki ba ha opo ka Milliam Shim de hador kata ngatrai I CM ila ajing mut yang I bangin le kendu ban bangin tho dah kejeng tho ban ban ya ka ai naki baki la na em ban pen kelai kani kenang ba kan bu jing e pa la sah din habut na ka liang jong ki principle menjur semua tang ba wong ha pa kadon ka an petenya hab ya kat ko an te ka an ka bamut bang ong la ka long ta te kini ki Kynthei ya jumut meneng tu kalau pun ta te modify na kini kini kan amen no kini kan act te u so patai ku ta ko mala ong I president ku sing te ong ta wala dei tho sa ka Milliam ko kini kini khot ka Milliam act tho sa ka Milliam ko sa forward sa this council kan sa take steps ban legislate ban wan ra ya ka amendment kalau jong ni ka provision jong ni ka act te kene ta ka ta si bu ni ki ta ke blok dot ki song ke blok aware ni ha ke dang shen ni da pelong ya ka election ke Rangbah Shnong tenre nomor ba kalong almost unanimous kam da de kata ka Shnong Kynthei kalau unanimous eksu pula la ka clear betul samna wala da ka akadadu nre mentan na fi perkat bhai kene ko we man like na ki litigation kitala don argot ki candidate we urem ban uni wujud pun kam na ki Kynthei tangka ta na mi case election case kan bi we can take times and years together when dispose of it to the case te kan wala ka jing krum kram ki Shnong ki ta mo te ngi weru ya ki ki Shnong bala kom no bakhi mangi kini ki sang Kynthei na po mulai atrai ki dorwa Shnong na po Shnong ki bakher ki ba ha po jong kani kan Milliam Act bat ki ba kani ka Milliam Act kate ya ki Kynthei ba mbit mo pi ban Shim menta ka wajir Rangbah Shnong phiru yawan chakman lech ka sasul lech si Milliam ba tho ka ju kur kom pen kala no kini weng no kini ka kini ka ai kini ka long 100 years behind kini Amerika bilat mau kelab ke New Zealand ke tulle Prime Minister ke Kynthei ke cakap ke Kynthei po Korea ning tan no so re muni ni no bagi longa matrilineal system of society bagi adopt kata re damangi ya ke Kynthei ke balong ka ater ke joni ya kini pun man piong no place for you te ko so lam budur ke ni ki wan manda hang ne mo specifically kadang kalau nomor bagi Kynthei kan don at least ya ka bor ya ka right of franchise ya lau jong sodar Rangbah Shnong the question kata bo lanam la balong Rangbah Shnong kata te kin sepek when the time comes dia mentahi one step at a time dear Lord more Jesus one step at a time imut bani kera kita ke nda la poi kita ka por bi dan poi kita ka por ba kami ska saya hadian gon aba ka Kynthei ka la belum prime minister ka la belum MLA la long Rangbah Shnong let us see at that time when the time comes come up one step at a time no dengan saya keren kai MP ka banung kang minta ka long ba ni wan chen kum ka mulai ni UI na po mulai matik kwik Shnong UI na ko UI mangi ka ta na banong tang ba ni ya la ka jong ka responsibility ganim shirk ya ka responsibility kum ki long kme na po mulai na ta ba ki ka ni ka loophole ba ka don ka jing duna ka jing bakla ha ka ni ka act appointment of chiefs and headmen act Milliam Act ka ni ba ka don ka ni ka loophole ka jing duna ka jing bakla ni ti point out ke de ka penta jungi bangin point out te ka shong na kini mta ba kila na wala ban amen pen kelai ka ni ka ai mo shong ka ka dis council ka Milliam dan mereka kong kajing tak kajang musim te kalong ba ya lembang no siam no taging kadon ka ang yo ong ba na do ko por Moses ki shko kum benuntu dan minta ni ko don bri betul la phimna he's a good man itu ko mabse leong no
Dekat skut orang tak tak kau ibi mana rumah ya kata kau orang mau pi, bah hatu kan poin kau pual bah ke Kynthei kan orang masuk. Ada sih, ni ya repeat kata kau one day at a time. Dan nak kawan kata kau pual, ini saya kendu, ini saya kerma. So that is not an easy matter. Idan ki bah kalau kor kemudian kit orang bah, dan ke Bynta ki bah kalau kor kemudian kit nak Kynthei kalau kumi. Dengan ini mentah haki yang kisam kalungkor kepada dia ikut kita kapkir kami berapa, ikut ni kam tersuja ke apa ai ke ame, kita terter kan, kini kisam dah alam berkeri kerja beri kejungi sekolah nak pos kuipan, berkalung kata keri kebagi kuat galak kalau mentah bagi fight apa mulai fight, mutu jungi kalau peace and prosperity. Nah, kamdan ka peace, prosperity kalau mana? Ketika nong bela, nyepe kini kerjanya ke law and order situation ke berkaitan apa Shnong deh, nyali belan. Ni deh mangi ki bong ba ngi yeng na ka banta kene ka moto kada belum nonta jupi kini ki ba duna beret ki duk susuk kini. Telah mangingin create dia kata problem. Tehei kin long ngi ke nong yalam benu ba. Light nak kena problem nak kena jengya keluar ke law and order situation kemudian Shnong di style jemi, belum. Kalau nak kadon ke peace kemudian beri pilah bela, bisa set aja. Otak kena ke lockdown ni lockdown selama hari pesat, memang hidup ke bela, mau.